Shubor nakaslem jong nongsan Hima. Ka Nongjri Trade Welfare Association kinhun jong kitrai shnong trai jaka jong ka Thain Nongjri haka arpo drik yong arajar arpo hendrio kala pendong ka general meeting ha Nongjri haka bedei ba jingmi ki kinrum kanram bat bom sngot ho jingwat habdeng ki atli ki kinhun kata habdeng ka Meghalaya Commercial Truck Owners Drivers Association bat ka Southwest Khasi Hills Truck Owners Driver Association hakba kala danru ka jing strike yaki kali bandet get ya ukok na ka Thain Nongjri. Hakbede bakani ka Nongjri Trade Welfare Association ka kinhun jong kitrai shnong batrai jaka jong ka Thain Nongjri kilapin pawi ka jing sngo khya ka bajur namar ka jing sange ban ket ya ukok ka balane ala jan shibnai ka blakta shishai ki patba kani ka dong ka Thain bat ya kitrai factory. Uba Mandilos Nongjri President ka Nongjri Trade Welfare Association habakran shikilat pathai kubor ulaong baka sing hadian ka jingalang da wei ka jingmut kalarai ban Pdiang ya ka Jingpynïaid do serial number hakabede ba ka jingket yu uko kumta ka sing ka khot ka wer kini ki artli ki kinhun bakini sukno bal bakin aino ya ki registration jongki kali jongki khnang bak association kan yo ban Pynïaid no da ka serial number hakini ki sngi ki banwan uba Mandilos ulaong ru balada don kino ki bepen khen ka Jingpynïaid do serial number kumbalong hakipor baladap ka jingkit khle ka de ban shimhi da utrai kali unongnya barkita kitrai factory Ilayo ban pelong ka jinam in joka Nongjri area trade welfare action menta kasni but da koi ka jingmut nila rai ba ila menjur alor kani ka kam ba kit yaki kuk na sini ka dong ka Thain ka jungi ba mi jing klumar ka ba ka Southwest Khasi Truck Owner Driver Association bat ka Meghalaya Truck Owner Driver Association kilabu ya ka strike ba kit temwan shu ban kit yu markuk jungi sini nilarai ba ka jingya klumar ka jingya per jingmut habdeng ka jongki kala ne atu menta ba dakwe ka jingmut nila rai kum ka Nongjri area trade welfare association ba ngi bedeng ya kata ka serial number ba baru artliki association ka Southwest bat ka Meghalaya kideban aya ka serial yaki registration kali jongki hangi kenang bangin yo no ban Pynïaid ya kata ka serial da kata ka serial number ban kit ya umar kuk jongni sini te ngakerpat ru ya baro artli ki association kiba don kajing per jingmut bakin wan kata kajing suk kajing baki la ban tre ban wan pelab yang sakani ka dong ka Thain ka jungi bakin don kata kajing suk jingmut bat ya menta kum ki trashnong trajaka ni la pedang tek ban Pynïaid ya kata ka serial number bat ya ki kali ki jongki ki depan phano ai kita ki registration ki jongki hangi kena niyo no ban Pynïaid na dula sai la sisni ban Pynïaid ya kata ka serial number but lada don kino ki ba penkeng kumba la dai hakipor ki ba ladep ki ba penkeng ki ba klemnya ya kata ka serial number te ka jingkit kli nim shimshu ya ka jingkit kli ndre ka jingkit kli ka dai ban lej ba sha utrai jong kata ka kali bat unongnya la ne driver jong kata ka kali bat kita ki try factory ki ba don sene lada ki yat la ya kata ka serial number ka bangi kum ki try nong try jaka ki bangila pedangnya kata ka serial number te tangkane ngakarpa ya baru atli ki asyon ba kin phano I kali ki jongki ban kit no yo ma kup sene jaka Thain ka jongni tangkata serial number ba ka asyon ni nimla ban thang yaki asyon ki ba pet ki ba wan relation ni yo se don ki try nong la saya sir ki ban form ya ka asyon truck owner and driver association kumpadon kini kiwe ki association tilada kata ka association ru kapan ya kata ka bahak kini kiwe ki association kipan ya kata ka bahak tikmutkan wanra ka singklumar tilada don kan no tiliki association ru kipawan bandela sakani ka dong ka Thain ka jungi ni Pdiang baik ya baro bat kide ban ya ka tung kata ka siriam jing strike ka ba la pelong daka maktoda bat ka Southwest kala ne mental jam tak penai kala mi sisa ka jenjar yang ni hangne kamtam kikuk factory ki bedon sini kimlak syu ban kimton jaka syu buat bantu dia ukuk kiba kiladan thang mental adon ni kita jadap pernah jadap sunai